Hakamit juga khat tarik rempang arja arpusan kala sapriang ke video lingkot kabadon uriu rang ba ubala kran haringkat ke jingdon lang uba Adelbert Nongrum UMLA ke Voice of the People Party na Shillong North lem kiwaipan hakabau teu rang ba ulapan pa bo dan jing thot yau nu riu shimat haka party nrei ki riu shimat ki thau ya ka system ka balapan long yaki ban bu jingkeli Syuk ulaang bakamut ayu kene ke jingle bat kenturu ban pulia ya ke jikto bakila pha saka party baki kwa ban weng ya ki kenrum kenram bat benram baya ka baka party kala rai ki kloi ban pediang hendrai ka party ka de ban sortho bakala bakla ha ka rai bat pen kot ru da ka baang babon ki kli sha uja uba Adelbert ngingim don ke jing thut yo no riu simat hapo ka party ena kini ki riu simat ki thau ya ka system Kebal pelong yang iban bu big question mark. What is this? Kaya kamu dah yugi ni kaya kau pila. Pulih ya kaya kau bagi tho syak ke party bangi kuat bansot jiki kenrum. Ho ya kaya bagi party ke larai ladat nikloi ban pediang. Tengai ke party ke ban slow tho bakala garai. Ban ngila ongi ke party Kajing bakla jong pi ban rai ni kloi ban identify ban pi ba ni ro gila bakla wala him don menta ka decision making halo kata ngila kloi ban penret bar ro ka bring yo trap ki ong ja shano ba Adelbert Halor ke jingmi kani ke video ha ka no phai singi jong khat lai tre rempang araja arpusan u Dr. Bats Kemmar bo unong ai ktien ka party ulaang baki hinriu ngut ki rang ba kila pha sithi sya ka party ha ka sautre rempang araja arpusan hendrei namar ka jing yat lenti sya ka election ka por ka khimpalat Ulaang bau General Secretary ke party u Dr. Ricky AJ Singkan u badir u MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ru ula persang ya kran batki hendrei kim pediang ya u Syuk ulaang bagi noelam NPP kila tip lupa ya kane bat kumta ki kran ya ke jingdon ke jingya pat haka VPP. Ulaang basangot na kita gi bapaw haka video kidai ki belapan tiket MDC kentop ya ba Adelbert Nongrum. Haba jubab ya ki jingkeli ki mat jingdawa kini ki rangba na ka party u Dr. Bats Kemmar bo ulaang baki dawa ya ka party ban pan ma paj ba kebalong kumba penap Dakar nagarendang ka party. But ngi iya tu social media ru ba ka video ka ba long ka ba full ma wa paka nga sabi pada hari ni singi ki panwan ti nagaliang jongi ni kwa ban pensai halor kini ka benta but habangi kwa ban pensai kolong ba pilai haratu kam media bagi don kumba san rungut ki ba don benta hang tu te but hang tu ru ila don iwe meli jongi I bana North Shillong. Te ke mangkwa bani thuang ni kalong ba president jongi ilayo yakashiti la sign da ki ne ki san ringut hoi kin ringut ki riurang ba ki ba pha XCT sai ba Aden but layo yak XCT ha kamit sautrik but kila bu por kumak tu ni sengi ya kaba ngin hab ban ya khot ya kren ki halor kini ka issue ka baki kila pha labu ni ta jing keno ya ka party patham tam ya president jongka party tena kaliang joka party ni ngala sim kiai kini hendrei ngim sem la yo pat ya ka ban ne kendu bati kamdei na kunu ka daw hendrei namar ba ni don hapdeng ke jingele ya kini election ki meeting ki bangila dep ban penbek nadu menshwa ba pilai ba kinong yalam jaka party kila late na kawi ke chaka pat but kim don kunu ko free time hakum kani ka por kita trace stop te endai nagaliang jong I general secretary I Dr. Ricky AJ Singkon I badairu u MP beram jongi ula persang ban ya kren but kani ka kenhun pelayalam dai ba Adelbert Ricky la phone lai long kloi ban ya kendu iki ban ya keren hendai nakaliang ka jongki pada ko makimmon ban ya kendu ya ujian secretary jongka party te kim tere ban ya kendu te
Hadian bom tere banyak kendu bat I jenis ketri banyak ya sedang banyak penbet ini kam te kila penmi ya tu ka video trailer ba ki pai ba let's say kini kindet sini kila ban yo pat ya ka tu ka video ko ba full henry shaba kan mi kwa ban ya thu ya ka jing sisa ya ki pai ba kene ka jing sha kano ha ka ba la tho aksiti dei ki bangila ya dep ya keren ha ka state executive committee kam dei ka ba thamai kam dei ka ba ngim patip dei ka ba jing sisa ka dia kampo yeng chong ka party te henry la kuma pili iman chua la penmi ya ka sa ka media la ya keren sa ka parthai om chu ha po yeng namar hak jing sisa kanu bodon ka jing per jing mut mo kanu bagi sim ya rai kanu kun hun ru kin dan be I jing per jing mut hapo henry si sin balashim karai ta kibabun kibalang kadai hi kanong rim kalong ba ninya priang ya takarai om ban mi chu shabah but lada manu kibadon ya kata kajing wit ya karai jung kun hun ban ong bangim priang wat hadin bakalarai balapin scam da ka state executive committee ngaji sanga sngau ba kihi kibim dei shu bandon ka party kila dei under own ban mi na ka party henry kam sem la chia kom ta henry kila pha ban ning city wala kata na kaliang ba na kaliang ka party ko mang ong bene ngim sem la ong bangin ya khang gani gi ya kendu ni ong mi kendu tama minta for election nginom la namar tang para mangiru ngim ya kendu han siong pi ka ba nga bat iba aden na du bastang ka campaign hadu bentang ampa di kendu I ba bangin ben ko te henry ni ong bangin ya le ya kani hadin election but wat la ka taru I Dr. Ricky kumana batai la persang henry kam sem la long ka basai so henry ke ai ke bang yu I pada hagi ini ki hendet sini dada pibut ya ki kubor ini kinong yalam kiba don ke NPP kila tip lepah ya kani Shuaban mi itu video kila tip kila ai lepah ke kubor haki kot kubor haki cingalang pai ba ki jongki kila keren lepah ya taga cingnya pai jong ke BPP bayar ke tiket jong ke BPP asurai tu presiden kila keno pagipun ki jing keno te ke ai ke bang ngasu kia ngani kolong ba kam tam kani ke leja shuaban kut kani ke election shuaban kut kani ke campaign I kumba bagi ngits kemru pagaladon kajing persang na kini kikin hun kiba persya ya ka BPP kumno ban penjot ban penpra ya ka parti tinamar ba kumpa kapauhi hakini ki kindiat tayo mo bangilap late serum saneng ya ka ban pensa yu pai ba ya ka nongrim joka parti ngilai I baka jing wantu jong pai ba sya ki jingalang joka parti lapin keren ka perthai na pin keren ka social media ru ka BPP kalayo ya ka jing I na ki pai ba te gini ke ba persya ya ka BPP gimdan lat dan nanti show ende kuma chai long golong ba ki persang hi ban pin pai na po tang ba kai ke ba sutuna pada golong ba kamdan ke jing pai jong ka BPP kamde ke jing pai baro khot ki dokot jong ka state executive committee ka bamut nadu ki nong ket kam hadu ki dokot jong ka state executive committee nilong ka wei ka jing mut but naga state executive committee ba pher ba mi ba persya dei hi tang uwe ba ta dei ba Edelbert nongrum kitu kiwei ki bayadan menta lang bat I napdeng jong ki don ibaya majority hi idei ki ba do ya ka tiket tele se kumbangi la ong pi mensua kapor baki apply tiket ngila ong ki ba ngila pendon daga undertaking bala da yo manu ke tiket da do ru ide menya trelang na kabenta jong ka party kita ka di undertaking hende penlap angni golong ba I barit Edelbert I lum lalang yakini ki wei pat ki badu ya ka tiket bat I kubakadon kata ka jinga su buit hapedeng ibarat Edelbert bat kini ki badu ya ka party tiket te angi ke ka jing concern ka jing sya ka jing snow kalong nadu mensua kalong bayo ni kum ai tiket ya ki bele persya
ya ke parti kata kadai ke ba ni ratieng nadu nanengkong hendai ni hang ni baki wei baki du ya ke tiket hoi dan pering jeng ngim la ban len kata ti kim da wan tan sakmat ya ke ban yarap di ke parti hendai kim ya persya hendai don pada ki babun ru ki bahadin pada du tiket ru ki da trei sitom na ka benta ka jing ha jong ke parti hendai kini pada ki le persya ya ke parti te kini ke jing ting ke jongi ban ai tiket ya ki kadawan long urlong sisa ba kapau ba ladangi ai le ke tiket ka kam nang di sakmat kana sni kata ka bang kwa ban pensai hakane ka janmit hoi hakane ka janmit wanong pi jadi balong bala ngila ban di member of state executive committee ngila ban wan ban ai sai chicken hun Henry nakadaw jung kapor ng pi ke bangi hap an be ek meeting ki ba pher ki ba don hakeleng jung ni ke bri hu trap ni nom la bani kan du kadang mai kan du tamat ngabat i ba londoner i belong state regional state election committee tiga jingkeli hang ni kalong ba hatu ki pai ba kensyania ya ka parti ka ba yang scam ka parti ka ba yeteli bar khoi ki nong ket kam ki office bearers ano fi bar khoi office bearers don way ru office bearers u ba mi u ba kento ya ka parti bar khoi ni do khot ka SSC lain no ta way ki burom ki pidiang ya ka rai ka state executive committee but ka jingkeli ka long hatu ki pai ba pi sngo shongnya ya ka ban ai ka jingkersan ka jong pi ya ka ban lei ban pensngap ya ki breu ki bilek persya ka parti lane pin ya don bentang bat ka parti ka bateli melon hadu mentang menne te bat ka we ki ban ai ka information sya ke NPP ki ba ai ka information ki ba feed ya ka information ya ki nong yalam jong ka NPP ya ka bayadai bat ka internal matter lane ka kampo yeng jong ka BPP te hang ni hoi ko masya keren hang ni ngimla banlen menswa kapor bingi job election MLA nagaliang juga parti ngelayu i ba i secretary jong ka parti Dr. Ricky Jesingkon ila penmi hadim la rai ka state executive committee ban pa sithi sya ki MLA paro samut bagi dai ban pentre hok ya kata ka MLA scheme hakalinti ka babet ka basai ek mastunat kalong berngasai a ke jingiro ya laingut ki MLA ki jong iba Livingstone Carpran iba Bryce Tawel mabenyang iba Aden bela besai mat ki ba bot renti ya kan ni ke jing patha jong ka SSC ba tho chithi lingba i Dr. Vicky ka rukom pentre kami ka scheme kalong ka babet ka basai hakmat jong pai ba ba bot balang henry tang ka bangi sem jing kadai ka bang ngim buat mangiru ngim yo jubab shu segi pai ba ke bakli bakumno way pat UMLA upher kat naki way pat di MLA harbe dai ba penterekam ya kan ga MLA scheme na lo kata pai ba akwa ban ya thu ya kani ga jing penthut ya ka parti kam dai ka batang menta nando bangile ya ka MP election lu kam dai ni nakaliang juga state executive committee nakaliang juga state election committee ni don ka way karai kata kalong bangin kersan bangin piliang dari Dr. Ricky Jesingkon Henry hakatu kaporu don bading ju hibri ba question ba klijing kli ya ka jing long kertong jong ya ka jing jit jong ke parti ya i Dr. Ricky Jesingkon Henry hakatu kapor ni kebong pi nakaliang jong ngim kwa ban penpau sabar ya kami yang kamsem jong ke parti bat kaba ar ka balai bang kwa ben keren hang ni ka janmit golong ba haba ka dei bat ka jingra yakibil ki private member bill what assembly ru non ki MLA langut ki MLA ki jungi shwa bakin le assembly kede consol kede keren bat kada don hiru ka jing tha naga state executive committee ba yaki no ki issue benra dei mentip langka SSC kenang bangin nombu ya ke SSC haka jingdum hendai don pat UMLA chung uba leche assembly klem tip ya ke ba unra assembly ka ba ki wei pat ki MLA kim tip
but ke bon kibel kiba ura assembly kilong haba kiba persyawa ru wat ya kanong rim jong ke parti bat ka stan jong ke parti ru te kani ka pendengo wat ki MLA ki jongi ki badan assembly te pi min sya phila yo tu ka kubor ba ong ba ki syae marwai ubarit edelbert kimi ki kubor tu te kawe ki jing kalong ba haba ki ba pli ki MLA jongi kim pana kinom te pi ti kumno kinle perkani kalau penbo jing sibun ya ki langut ki MLA ki jongi ki ba ki bom benai isu ke ba ra haba kim yang pada ki beri ki criticize ba ya marwai tika tu ke ka point ke ba yu tika ba sang pada ka point ke ba ngakwa ban kren hang ke jan mit long ba haba pi pet ni na ka state executive committee ngila ya shim hi ka wei ka rai ya ka bangin lej ban ai jingmut ya ka job observation policy hadin bakatua committee ka khot yangi bandit ai ya ki views baki suggestions ki jongi te ni nakaliang juga party la jit yanga bat ye Dr. RPS Welrani bandit ban ai kata ka jing pinsngau ki jongi ya ka job observation policy ha ka tu ka por tengi ngelalej ai la ai jing tho da ka jing ai jing bit jong ka party ngelalej ban kren hende ka ba PUE kalong ba UMLA jong ka not so long umi syakmat bat ulej hang te hakmat ka committee claim ai board ka state executive committee claim ai board ka party the led man ai ya ka views ka suggestions but hadin bala media ni ru ngitip na media ni na media ni ba content jong ka tu ka suggestions but views kilong persya but kilong kibom yahap but ka suggestions but ka views jong ka voice of the people party tiganong EP kila bon kini ki instances ki bakum kini hene nakaliang jong ka party nakaliang jongi ngisngau ba kabahayangi bangin yaisha namar ba kata ka dehi ki jingkwa jong pai ba bangin ya teli tinakaliang jongi ngim kwa banya pra ngim kwa banya pai tingi yaisha hene hadin bakalami ha kini ki ya menin mo kalami menin kalami akatu ka trailer jong tu social media ti ngimban seshu ban ha ban mi sikmat ban yathu ya ka kebajiabat ya ka di jing sisa te anong ipi ha party ke jongi omdan manu ru badan hakle ya ka party ya ka tangla de prensa namar ha ka party hi kadon be da ka ni yashim decision da ka consensus ada ngimla ban da consensus ni shim da ka majority decision but nilat pinti kenaru bayak itu kibom yaham ya ka jing mut ke jongki ya ka jing kren ke jongki ya kata ka jing persya ke jongki ni da bu ha record ban ong ba ya ka ni karai ni la sim henry uta ukrem minjur bat uladon gini ni jing sngo ki jongu te ya kata ni la le na ta da ban ong ba ban le marway man rai marway kalong tang ke jingkeno kaba klem nongrim kaba pensusi om tang yo president dari ka parti hi barok ko kawi kam dei ke jingpan jing sha ke dei ke jingpan ke jing ong yang itu pan ma ba phila bakla kata ka jing ong itu pan ma ba phila bakla te kay kapag kwa kalong bangin mi seperti bangin panmap publicly bangin ong sorry ngila bakala PPD kagano pika substance but ka underlining spirit jong city kalong may tanggap Pigo kalong ba ni atu kapor kini langsung tu bakin la bandan ki infiltration haka party te kum ka precaution mau kum ka la jingada hoi kata kam long legal binding kam di legal binding document hindai ni ebu hi ban ong ba haba pi apply ticket
Namar natu beningkong yang what you want saka voice of the people party tang ban apply tiket. Haba pi rung saka voice of the people pi dai ban rung. Ba pi long convinced, ba pi long pi menjur ya kata ka mat rekam ya ka nong rim jong ka party. Te lada pi rung tang ban yo tiket te kata ka bom la long bat nginang pediang te kenang ban ya da ya kita ki barung saka party tang ban yo tiket ni da bu no kata ka undertaking ke. Banong ba lada ngadu tiket ru ngan yang ne ber ka party bat ngan kersan ya ukur tong ubah ka party kaji ki la le ya kata kam dei bang kim le ten re ke basusi long ba ki ni ki ba la le ya ka undertaking dei dei ma ki pen ban ki ba mi sakmat ya ka ban persa ya ka party te kalong kum ba contradict no ya ka ya kata ka kata undertaking kita kau jing mencur ke jongki hoi kumong pi haban dari ki don ke sisa kata menteri menteri nak kata jing ha jongko party haban i baga don kan ka jing election ka jur kum kan kila dai kimi sakmat ru to nanom ong wiki bikin mi sakmat ban campaign hendai at least long ke biasa but up kam dai banong bangim tere ban kendu nginnya kendu hendai ban su ong no bambu ada katari kerendang jongi banong hidai bani kendu baik ketat tarik baik dat dit deh anu pi along ko pen up da kadak karma hak rendang te along ko ba ni ngim sola pediang ke kat hendai wat kata rung ong pi wat apa dengan jingun kambu bang mana di doktor Ricky ialah persang hendai i ngam tip balik bakin tere Kayo yang pernah jumpa pada bagian pergi ke jumpa kawi kalong ba ila ong ba isariki bani kendu hendai kim tere kiang ba ngimla ban kendu is too late dengan tip ya kata di ladakat ujian sekatri jong ke party kim tere bani kendu kum si benta kum laban ong kum sinjam baningkong ha kajing isya ban wanra ya kata kajing sung thu jengut handai ladakat ge ujian sekatri jong ke party belong ru MP nak ke party ladakim sengap te kalong ke bae tham Bapan MDC tiket ngan chu ong EP kawe kalong ba tang iwe bompan deh. Tang ini ke? Arngut bompan. Arngut ki bompan te kumsyakran hang ni iba Edelbert ada pai application ru dang kong ipin sngo ba ikwa ban yakun ka MDC election ipin sngo hak meeting te ki wei ki arngut kini nakin arngut nakin ringu nakin ki wei pada ki pan ya tiket tikini ki long tang ki active member jong ka party kim de ki nong kam jong ka party ini tang ki active member jong ka party but kim de ki nong kam jong ka party tin ta ta ong ki mene na du mene ba ki nong kam hi but ki khot hi jong ka state executive committee but jong ka party ki don ha ka party dia ban ong ban pra ka party te kam dei henry nganong pi ya ka party minta kam dei ba ka pra ka don ka atak ya ka party ka don ka jing kata persa ya ka party ta ki katu katne henry ni sungu ba ki khot jong ka party hi ki nongket kam jong ka party hi ki long solid kawi itu kan company tadi kalau mau jadi persa ke party kadang kalau mau pertunjukan ke party pi kawi kalong kum ni kebangi ong pinadu benengkong ngingi yaisa bat ngi ngem bek ku kwa ben pin i ya kata ka jing lingkot jingmut ijong ni kuma ngi saya ong baka jait men ri ujong gi ong gi pai ba mo baka baya pai nim kwa ban ya pai ni kwa ban sop span ni kwa ban yaisa ya kata henry wat la kata ru nong pi kampoi sa kathong te ya kata pada menong bangin sim genu genu kesinjam kumangi ong hi pi kata hadu mentaka sengiru ngingenom sim hi ngiparahi ban sim genu genu sinjam menong ban be ne yaki na ba kajing tmu ko jongi hi kalong ba ngin yapten tel ngin ya terilang namar kathong ko jongi kalong ban penimpat ban penhapat ban pen keladur te ngi simbet ya kata thong ka thong ka bening kong du ka jong te ngim kwa bandon kono kan lenti ka bawit ka bawa
ya ka bangin yo ya kan ka thong na ta da ngi long ki ba ni penjen sur ka min sim jongi ni penjen sur ya ka jing sngo jongi ya kan ya kenti henang bangin yo ya kan ka jing ban yo ya kan ka vision ge jongi ka jing jinga ge jongi la pen sngo ge la info makana la pen sngo la pen ong bang ko abang ile MDC Disebut wakil sendu kalau ini kemun. Itu kini ada jadi kunung kata apa macam buat lagi. Tiga week long ba ni na kaliang nga jongi ni dan bet ka vision. Kata ka vision ka jongi kemana batai kalong ban pin 4 ban pin 4 ban pin keladur. Ya ka brinyu trap ka celah jongi paro ko ta ka thong jongi. Te habang yak let sika pat baru ni ong ba ni kwa ya kata ka thong. Te akan ni election kay ka banging yo akan ni MDC kalong ba penyekren kum iba Edelbert ila question dingi la bojing ni natuk bas chon stang campaign te Henry ikhami shu aka meeting ru is ngap be Henry ka party ke ya chakman ni campaign kan long be ni don bi ka positive campaign but ngi ka response ke jong ki pai ba pergi pai ba ru isanya ya kata ka jinya lam benti jo ka party but kum bayakren ya phimene kalong ba hatu ki pai ba ken chania ya ki badon jinga dei bat ke NPP nekin don ke jingsania ya ka BPP ada ki si don ke jingsania ya ki badon ki ba ai ke information mo bat ke NPP ti kila bendon ru ke jinga dei ke bajan ngimla bantip namar ku mensua kum penlap akat ko first time ni ki kot khobor ba ibarat Edelbert mensua idon langhi bat ke NPP bat ke MDA government te madu bala mentip yang kata yo kala ke nomor PE bagi NPP ke persang ta ban yo lu di KMLA mo PE ka war ka kongres su jan kliap lama ke PDF ka kliap lama ti madu mentip ya ke parti jongi ru yo ki persang ya kata gi ma mentip hendai ke bang asu thu ke long ba ki pai ba ki kersan ya ka voice of the people party ki kersannya ya ka leadership jong party Kumur dan orang tu orang saya nak boleh ada buat mengaitkan information. Ya kata ti ano EP haba kami kumtu tin ngam nut ban ong tang ba kam kidai nakadaw naki bat ka pa pada baki NPP kitip tin ai gentip wala de MI ru ihab no responsible kata ihab no responsible ya kata kajing leak information na ikan leak information Kumur belum ke pausa yang menambah dan jingkerman akan election. Pi kawai kalau mangiling dan jingkerman mungkin tangga election dan jingkerman ban pen 4 ban pen 4 ban pen keladur wat ke elek persyak yang ina poru ada ki kloy ya imleling kata kan bang pi vision ku jong ni ke vision de tangga jela wat ki beriru beling em a kata second third chance ki beriru lagi kala ada ki pediang ano pi ngim don taka personal crutch ngim don ye maka thong gi jongi ke long bai pen wan la ya kata ka senchar khada ko kata ka dei ka paket ge jongi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya